Kebeli pi barok yang sopai pi cakoi pat ke bentar jong kerempai. Bentar ke sini dan hapdeng jengi ia samla Gloria Natasha Tham. I belong ru i fotografer bat kunjuk ru i try jong ke GNT School of Photography. I ban same ke jing ya lenti ke jong i bat kiwi bentar jong ke jing ke jong i. Te bangin tip company ai kita barok aling ni pais i mentar. Kebeli Gloria ni priang sopai pi cakani ka bentar jong ke program jengi kerempai bat ni ju same ke jing ya lenti jong ki kentai. Lagi dan hakanu nu kam kanu kerta ban ai men sim ki pa ki para kentai ti kalong ke ika bas sotna mi yo ikan kalahat men kret pat pi ti le si shwa bagi min pai cha ka benta jong ka kam ka jong pi ba pin itu shwa kan dia ya la dia na ka benta ki palok jini te nga kerting Gloria Natasha Tham te nga shong saha laban te mental adan sansnem e banga tregen ka kam shendur te nga hikai ruhi hikai bakal adan sausnem e tu banga hikai ma te lainnya kam shendur nga senat ben work out ai kam tu nadu menu pila don kan ka jing sutanat men shendur namar ngatrai bun ki kam ki ba ngiju trai ka ngila don lupai jing sutanat ma le si ha ka benta ka jong pi pat nadu menu pila smutu ya kata ka jing sutanat ka jong pi kadi nadu banga shong class 11 te por nga yo phone ning kong kan dan susang shendur kam tu ngazang shendur te ngasto ke nga Astanat man sender tengah kuat nang tu nadu nang tu kaya okay atmu jumat ba ngakwa long nang sender nadu tahi nadu nang ta te hatu pi la yo da kenja jing pule ban pendam hakanika lanye hatu kadai tangga jing astanat jong pi ba pila pun tebet ila de kendia la ni pila on batai ni te ngala atmu hendai banda pas kelas 12 bangan nek pule mo yang kam sender tang ba tahing pergi tmu dokumen te nga kampai lecho ngapai English honors te tengah tipe ngong to maybe try photography kan long nak kum ka hobby ma te for lockdown par kum tu ngapai practice issue ki editing kan te bang practice editing kum tu tengah wat lat e kum tu ba nyot ki camera ki kum tu tengah dali college dah por hidang shong fourth semester te ngakan ma wa dalam kelas into ngasira camera kan de yo break e kum tu ngasit mi practice sender e kum tu te long la temu bitte ben ko along non sender te le bikin ka bala benang ma kamu ni ipor iba pilat le si pi benon kami itu ipor iba keluar ban kam penteriam syuk ya la dia ma tele si ki eki jing e pan Gloria namar ba pi ong ba pi klam pendap ya kan nu ka benta ban ha ka jing puli ha ka benta jong ka fotografi henry ide ijing sutanat ijong pi ijing penmelian ijong pi ban pentebet ya la dia iba penlong ya pi ban boy ha kan ka kam tele si ki e pat ki jing e ki ba pi syam pi ya kendu ha ka jing ya lenti ka jong pi pan ka bun pi ki jing e rumah nak ada barang susdang kum tu long pimnang ta bene ruhi ngakan mau banga por nga kamera ngampat nang tamen operate kamera ri nga por nga battery long knyo because yo tieng ba yo kasnyo ka kamera dan pat le kam tanga pa YouTube im tu long por fidang sedang ning kong especially ba pd kan tele kan kam jinjari kan tele ri tang ba you can ben wat ki bru im tu banyarap ri long ka jinjari kata we have you can have le hilum tu through YouTube im tu pe YouTube ki kam tu bar khan de nang tapat ka sempor ha nakada ba film yo hang tu ki clients ka sempor ki snam ba fin you ki bru ki to ip ikam ta
de kita hi pun ke jing ke Hoi, namar kanu no kambang sedang kamri ka basuk mah mancu long no kum tu kasim por kum piong bale si kum piong mentan ba pinyo ek tu ka jing itu kalaban pampor de kisinam ha ka jing ya lenti ka jong pi Gloria kanu kasim por pi ba pinyo ek ta ka jing itu shimpor sansnam kum tu long ngam num thak parang sedang ningkong te kwa hibi kibru berkhat kini thu ma nak kam kum ta janga te ngapai le kini content creation kini menta bi ayat bah kini tu ngazang kita beli cendur kibru surak ikum tu tenang tu kan kalau ka improve hati yang harus hiban gigi skills jangan rumah ban cendur ikum tu tenang tu pat suki kan kibru kisang itu iri kata kin ba ma klem da persang minum sung thu te ha ingi don kata ka jing duna ha ingi le singi la pen bahashu shu but let's say hakanu ka benta ka ba nitrim ru minum la man stula langin persang mo Gloria ti ho ni ni phai ru sha ka benta ka ba hatu ha ka jing ya lenti ka chong pi namar ba pi ong ba pi klem yo e ka ya ka jing puli ha ka ni ka lan hen re ka de ka jing persang ka chong pi katnu don kam banyo ya kata kajing kersan pat Gloria namar larangi don hakunu ka benta kajing kersan kalong ka bakong sanpa la kalong na ying na sem la kalong na ki clients ladangi trai ka kampanye ba na ki clients na kita ki customers ki jongi katnu kalong ka beran kam Gloria kajing ya linti ka jong pipat ka ajing kersan na kaliang sendur na ki clients ite ka dan kam phi long ba nila trai menta bala he te ngidan kam ka pisai rohiban ya siu ki ma de long ba fis dang kum tu ning kong ti gibru fila le kum tu kim pat itu shan ning kong phi de fila shan kum tu hadin padang tu suki gibru kin sang itu kin sang internet ki do phi ki sang you can ki sang khot phi ki dang book e phi kum tu de nam tawan kam stu kan ka jing hikai pan ngas tho ba yele de ba ka shimparu san snem la ba gili kin bar khat amnum thok ba Mentaro it's still a learning process for me. De ke iba shimpor yang haduk kan snem de banga perkhat on de jende badan mano tik po bahika yang ka shimpor no ars snem lai snem ko shimpor sta haduk kan ikatnya. Kata kan. Kata ka guidance ka bagi ong mo. Guidance. Klem yo dai tambahan re compare namar ba pi klem give up nan pi klem randin PI tur syakaman bat ngatare katahi kalau kajing I mensiam ya ki babon le se ki wai ki ba yo i kajing ya inti ka chong pi kindiat rung ini pai Gloria sha ka benta jong ka GNT School of Photography ka ba pilaseng haus nam ara jara po adang bakla kindiat ini pai sha ka benta ka ele se ka penlong ya pi pinseng ya ka school bat ka e ka jing ya inti ka chong pi ha ka benta ka iba penlong yang aban mi kan ke school kadai por banga sedang men arpo bai banga sedang sendur kum tu banga wat jing rap nang ni nang te kum tu banga kim dan nang rap ke yang ama de bu jing mot ba kawi ka singi dang ala nang ile dia ngan hikai pa ki bai nga bu cuma adul adan sistem kum ta kata school kum tu akan mau ba banga dang song doi kamera kan kayo song ba ta ka ser ba ong ba fin sapli kawi school en ka kerteng ka GNT School of Photography samru khiru kata ti pom padang teman-teman sendiri tang apat kan hadin sistem pun padang ra padang apli kan tak school nang ta pat banga hikai ikum tu ngazang learn susu te le dirhi nak kalau mangi ba nginang tang ki balik practical kan tena ru banga zang hikai pom tu nganda susu ile di theory ki irhi kum tu dekat padang ya kisnam pan azang laban asu the best kan ki kena ikum tu Maki ong kat nginang sam ka jing start kata ka jing start kanang yar mo smok tanat ba pidon kita ka jing mut ba amtang ba pikwa manang yala de Henry pikwa ba kata ka jing nang ka jong pi ka jing tip ka jong pi ka jing start ka jong pi kan yat lang siki we bat ngatare ki bobon le se ki bala wan ban don benta ka school ki la yo ka jing bentoy Gloria ko ban ai kuble ye pi na ko benta kata ka benta kumju ru Gloria nginya pai nama pi ong meneshi pang ba ki book ya pi ki client jong pi ki book ya pi ha ki jing rakhi ki paper le se kum kinu ki jing rakhi ki ba pi ju shim benta ban ne chondor de ngastran ba ban shan long photoshoot ki couples
te long ile hi ki wedding ru ting tu long padangam dah strat han gen kita ki event sing dah strat han dang strat baham shantik di couples kum tu te ki wan ki couples na bar gen ki haya yang dan ki por ki pha ya wan ngai stay kum tu chaka jung ki kum tu kim tahi ta kamut ki events become avoid events tang pa phile hi lada phio ti laj naki niki jan photography pat kumkino ki jan maki ka photography ka long ka ek belong so vast ma kumkino ki jan photography ba fis jus ngong tanat mention pat storytelling na kadaw ba ngapit the fishander ki brio ki bampat du shashander ki bon balik ran ki le ran yang ki brio te da hikai bakin post ki long awkward kan hendet te nga hadin pat kawi kasin bang nang shandru sin kata photoshoot ki couple si bangas tho ba dangas tang kren ki ba batai ba kumta le kum tu long nga ong ki ba to imagine bangam dan nga hanie stang dan officer ngon dan officer ngon tu nga ai not ki prompts ken ki prompts long kum ba direct like long kum film shoot nong shandru film kum direct ba direct ka film ken tanga batai kum ta naru nang ble kum ta pan yo iba ki long comfortable ha ki beri rehi dan naru nang tu kaya stang stana chusu banshan ka storytelling format nama ki buat tak syu ong badan kamera ki la le ran temu la le ran le si kim song tenan le si kim song ju le si ma ka da bandan kanu no ka daw ngatri don kam hi ba finang ban pen melen ye ki bandang pen song tenan ye ki dai otherwise kinum ju bandan kamat juga kamera kumjur ngini phai biang sha ka banta jongka School of Photography jong pi Gloria le se ketika jing khot kumba pi ong pi os ngoi kasur ka ba ai kata ka kubor ya pi pindon ni kata ka school ba kalong ka iki ka pasong tanat haba ita isur ilo iji ai men se mi pi mo ken yak inya pai ka jing e ha ka ba ya dei pat ba ka benta men sang ya ka school Gloria kibun ha gijing rumon porang sedang ningkong ka jakar ngamdan ka jakar ngamdan tanga supa na pa it kum tu ka kamera kum tu benne de supor le long kitiar ngpat biang bah perbawan ngakan mau ki dantang laingot ki kena iwan tang laingot kum tu tenang tu per kalong ka motivate kenya pat bangan le susu ma le bah susu hai teng ale kum tu long pakim biang kitiar te film la ai bah susu mai ki kena te hari padan ki lale kum ta te ngadan ki por bang hap stop shwa because bakam biang gajakai kum tu riban hikai te ngakan mau begitu ki por le bang editing ri kapat biang ka computer ngap hikai dak phone kenya ki hikai ngapin dak phone dalam nang tapat le last year kum tu ngakan mau ba kidan bangai iken men beki ong span ka prime ki ong span ka prime kum tu te ki ong beki ki ai grant kum tu ken te ngali mi hi sa office jengki ngali mi sa office jengki kadi min ajar ar pasau ngali mi min November ikum tu tangali mi sa office jengki te tanga kalis pan ta gran ma te ki batai ke nyanga bakadan kat ni kita ki bahable ma ki ang ba fi ha prepare presentation fi ai ba kum ta ka pitch da fi job da fin sa jit ma kum ta ta mi kata te ani la ting hi kata fi da kada perlu ngakan mau sa ba pangali ai ta ka pitch am ki rang ba sudah kirang ba sudah te kena moroi te ding hiba sirot ngau ni om dei ne tharai ni om dei kan menle kan ni what if kam num yo kam ta ting la lupa te kita ki thoughts ta kan mau kan ngalet shower room ngam motivate ila dengong fila sha if fil apa hedo ni ban poi ban ai presentation ka dei kam on juble ni le bet ta ngalet hang ta ngam pat te bire kam no bandran bhai ka business ru ta khapor long patep kena kita dan investment kita long sushandur itu master sushandur te lali hang ta tengah bertai kini ki kili yang apa sepang tak school ikum ta tengah because bang aku awan ai kham bhas shu mai ki kena tengah kham mot jengmot irma ta dia tu kat ni benai pat ki phone ke nyanga ki phone yang kam ta ti ki ong balai ma ba fila ki kum ta ki supan chu ki bank details tengah ong ni supan kai tharai ma akan ma badi kasing kajang bahayang kum tu dan im tu tengah ya message kin kata ni pi ka jing kemen bakal apa kata ka amount ma long kemen ha tengah batai shi nga phone ikum tu te like kemen bar khame ki opet ngila tem ma pin sa you kum tang phone ki perlu ki ang sing yang we believe in you ma ta kada fin sa yo kum nem ne te naru nang taken kalong ka jing krishan shu ken bangan le bha shu te long kata ka por ngala yo
penbiang ki kamera nam taki kena im taki bamban kamera long pen provide ki nam taki cender im to padawan ka kelas kan hadian pat kam tu how sedang sedang yang kam tu ngap pet ba kata ka jaka karet han ke karet han tengim la ban kai modan sangut ki kena im ta karet palan la kalau ki labun taki bakwa wan ri tanga shim risk kan desia ngashim garis ngawat jaka wai kam tu ngawat tak jaka wai siu hi kam tu te nak long bakal aplilat ka prime na dulasia kalau ka motivate yang ba shim risk isu menta shim risk isu ale kam ta ben biang lo bar por ngale yang tu irum dan hadin pas squeezing apa biang ki me jaka song ki kena ikam tu komputer ki bar khat te menta pan ngila ben shim around khatsan ngut ki kena per batch ikam tu kala kham biang ken long ki kena ru kim li tanah shlong ki wan keleng ki wan Mizoram na Nagaland na Shanot irhi so tanat ken namar ba pi pikram ailat ba kita ki jing artatin kita ki jing tieng kita ki jing sosir kin penduk men sem ya pi mo pi ailat ba kin ai men sem shu ya pi bat pilala ban na ki lai ngot ki kena ki bawan join ya pi pilala ban pendrung mata khat san ngot shi ba ngat re kalong ka jing men toy ki babun pa ki kena ki badon sam dei gloria kin dia rong in ya pai namar pikran chpang ka prime ka sarkar ngiyo iki ni kisngi ki por ki ya menta kala ai jing kersan ba ki babun ki hagi babun ki benta kam tam ma ka paya dei ba ki kena samla ki batre ki kam la chong bar ki ki benta ka kuma pi oma lada tre ka jing artatin jong pi kam dei shu ka bakai tre ha ka tu ka por tamba ka e ka jing so jong pi pat hadin ba pila yo ya ka jing ram ya ka jing kersan na ka sarkar ne kat nu pisngo bakala pen mentoy shisha amtang ya pishimat henry ya ki babun kini ki kena ki bran sam ban yo ya ka benta ka ba lesi ki don kam ban yo ya kata kalat kan ka jing sham ka jong pi gloria kawe bangan ong ba kamut batang ka bakal ai jing kersan ka government pin up kmi ba ka government kan ka simpo sha minta suppose minta pil asdang ka business umlong dang shus dang gum tu film patep ka yat no ka business pin chulit no panjing rap kan yat kam nim long gum ta apshwa trestom shana ladi hadin da flas to o ka yat kan ka business te salit panjing rap kan da fil panjing rap ba nang tu pat kam deit mucukut hang tu fi hat trestom shusut na ladi ri itu jing kersan ilong ta si benta ta ka bak habakat du te ka dei na pi dei ma man bu shu ya la de man pen ba mo kin dia ru gloria in ya pai ka benta ka ba ngiu i kini ki singi ki por ki kin te ki la kiu ba ki benta ba per la ka long kam ya le kai ha ka kam man seng ki kam ki per i ba red i ba he ba pedeng la man dei nu i benta mo ka jing so ka chong pi ha ba pi yo i ya la de ba pila poi sa ka ta ka thong ka ba pi pila bu na ka benta jong la de ma wala pi sngo ba pi dang de ha ka ta ka learning process ko ba pi ong mane ba le si ki eki bun ki eki ba pi dang ham ban tip man nang man pen tebet chu ila de henry pila poi pat cha ka thong ka ba pila bu ila de ban longkum ita inong sandur ka jing ya len ti ka jong pi ha ka ta ka benta ka nganget ba kalak pila kendu kita ki jing e ki jinat ki babun ka jing so ka jong pi gloria namar ki babun pa ki kentai ki don ya ka thong tang ba kim la ban poi sha ka ta ka thong namar ba ki jing e ki babun kala man de ka liang ka pisa ka tingka kala ban de ha ka liang ka jing bam yo e ka ta ka jing kersan ne yeng kila man don ki daw ki babun ba mo ti ngine pa sta ka benta gloria te pit ma nam ta ki kam i kum ni ka kham jin jari ba de kan theru hi ka ta tang ban ong i phi ba tang ba phi de kan the kam mut ba phin you know man long di motivate ai la de ki bon ki lat ki da bi trestom shisha fi bo jing mut shisha phila ban le ki bar khat menta ka suppose menta ba ki family jing kim support yang aro ki kam support ni kong tang ba hap tre nak ba pi hap proof de family de ki bro lekin kren nali ki bro le ki bro per khat family le de once the phila proof ki family ba okay ngala ban le kan ye ki family kin support phi nang ta kan motivate chu phi ban le bha chu ki bro le menta kin kan thei liu nali re kam ta pangas dangan kong thi ki bun ki bakran ko kom ta tang ba de kan thei ru hi na ro bun ki nong shur ki di shinrang hang tang ha long shur ki bun ha shinrang te kan thei ki duna nang di duna ro ki mi rete ki mi nei na ba ka jing tieng ki kum ta te ngashim ka ta ka step kan ong ba to ngan le shonga maybe kin mi shu kin I mean sim shu ki we kin
sedang syuk kin kibi kibri undi tan mata ka kam shimdur ma ki bon kibi ki kam rihi ka shanga phi da fi mut ba phimla mut phimnum la hira da fi mut ba phinla phi bo jimut ba phinla phin poi trestam phila bet ki kiri nam ta de ka pisa mentangan ong mi pi training kong ka pisa kam kan jinjar ngan ong hab pi ka jinjar tang ba wanum be kin nadin sok pisa da fi be pula ka pisa film poi kelat no itu proses ke suppose menta fistra to kam fila be thai ki pisa fin kelat no to jistran fi tension pisa bet da fi le bet ki to ba menta fistra to kam fi fokus itu ka pisa ta kan son be na din pi na kam la fin be to pisa kande namal como pi ang gloria teng ha ka jinya lenti jong ka jing im jungi kibrio ngatrigi pen skap pelat ya ka jikran juki wai ni tiang ni le ran ni sier la da ni chakran tenga thare ko ba piong ma ngi ha ban le kulun ni ha ban kalat ya kibrio le ase ko ba piong ni ha ban le ka ikai khnang bagin la an pin shisha nam ta ka yin ka sam mo family ki jongi ban proof ba ni la man tre ka ni ka kam ba le ase kan long ka ching ai man sim ya ki wei ru la da ki iba la da ite I kena ila la ni ite kong ila la ni ite samla ila balenga ngam la tenga tre kan long ka jing ai men sim ki bubuan ban nanget ba pi pila long ka jing ai men sim ki bubuan ba ki wi pat ki kena samla gloria but sa shi sin ko ban ai ku play pi na mar ba pi klam ai kita ki jing artatin ki jong pi kin penran den ya pi henry pila ai baki pentur ya pi shu sikaman mo Gloria kalong ko pasngov tanan ka ban yo e kan kalan wala I por ilo I belingkot Henry Shaw bangin penwai ngi kwa pin ai kubor ka jong pi na ka benta ki palo ki mampe ngi ni ka por kaweng nong fi se baro de pile kan ka kam ruhi bu sho I blending kong ki de ki brio ki kenan ruhi kam nom lele ba ki brio baro kin kren hi de pile bahana pile kam sni ruhi kin kren be kata ka de ka kam ju ki brio mentap hi din believe ba ya le de ba pila ban le the tristam iki ruhi pila ban achieve kita berkhai Sangatanan ba Gloria na mal kadai ka ba mapi ngila ban le bahasa kat ba le ka jingkran kan dan ban nginum la laj bat kata le se kadai ka kam jong kiwei ban kran ma ka kam jingi ka long ba num pen ngap yaki ban ko mapi ong Gloria kadai ka benta ka badan kam ba ngin ken mau yo ble ha kanu nu ka kam ka bangi don bangi terai kenang ba kan long ka jingkur kur ma ya ka kam ka jongi sakaman na kaliang ga dit ke me klayang ko ban ai ko play ko por ka jong pi Gloria but kam tam e ngi ke pocket riang ma pinang kiu shu ha ki benta ki ba per kam tam ha ka ba ya dei but ka school ka jong pi ba pinang la shu ban ai ki jingi kai ki ba biang tam kum ju opinio ki jingi kai ki ba bon na ka benta jong la di shi metro sa shi sen pat ko blek shi buat te palok kum tung yo sngo ye samla Gloria hawai ka jingya lenti ka jong I ka buon ki jinat ki ba ila kendu hapdeng ki jing e ki ba buon ki ba ila ngat ki jing kershan le si ki ba imshim dalayo than ha ka por bi dang sedang bat ki jing artatin bat ki jing pins ir min sim ki ba buon ki ba ila ha ban ya ling ba Henry kita bro ki la long tang ki jing ai min sim ya I ki daw man ba in kenran din no na ka kam ka ba ila bu ka thong na ka benta jong la di bat kum ka kubor bi ila ai mo ningkong ning shap ang di ban bu yu blai ha ka kam ka bangi don kanang ba kan long ka jing kurku bat kam tam e bangin long ki brio ki ba kelut bat ki ba matla teng kanang bangin num pen ngap than ya ki jing kan tho jing ki wei bat bangin tur sakamat na ka benta ka thong ka bangi don na ka benta ka jing em ka jongi te parlok ngi ngets kem ba kan ka jing ekran ka belingkot ka jongi kal ai men sim ya shibun ki ba pe ngi kan ka por but hadu mi dai champion wat pi ha ka wi pa ka benta ku play pi baro